Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Hadien ba arngut ki longkmie Khasi kiba trei ha Central Agriculture University Imphal, kaba don ha ICAR Umiam, Ri Bhoi, ki la ujor ejahar pyrshah ïa u Jitendra Chauhan, u Dean katei ka University, namar ki kam leh kynshlei ïa kitei ki longkmie. Hynne ka sngi ki nongïalam ba dkhot ka Khasi Student Union ki la leit sha katei ka jaka ha ryngkat ki jingpyrta shla ban pynrem ïa utei u Dean, bad nalor kata ban kem shisyndon ïa u Dean jong katei ka University. Ha katei ka sngi nalor ka jingdon ki dkhot ka KSU, ki la don kiwei ki nongtrei lem bad ki nonghikai ha katei ka jaka, ki la ai ka jingkyrshan ïa ka KSU, ha kaba ki la pynmih ïa kajuh ka sur bad kata ka long ban weng shisyndon noh ïa utei u Dean na katei ka jaka. Ngi condemn! Rapist! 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 Down, down! Jitendra! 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 We condemn! Rapist! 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 Down, down! Jitendra! Down, down! Jitendra! Down, down! Jitendra! Sngew ban ong ba na ka liang jong ngi union baroh, ngi dap sha la ka jingsngewsih kaba khraw halor kane ka jingjia kaba une u heh duh jong kane ka CAU ka jong ngi kum u Dean u nud ban leh ïa kine ki kam kiba pojait priority, ban pynbieit ïa ki kynthei, ban khot ha ki jaka ba kyndong, ban pynbieit ïa ki da kumne kumtai. Wat ym tang kata, ban jrong kti bad ban ktah kti ïa ki ruh. Te nga sngew ha kane ka por kum ki nongtrei baroh ha ka kyrteng jong ka union, ngi kyrpad jur ïa ki briew jong ka aiñ ba kin shim khia ïa une u briew, ba ki dei ban ai ka jingpynshitom kaba tyngeh ïa une u briew. Ka liang ka KSU Umiam Circle ryngkat ka KSU Eastern Border Area, ngi sngew ban pynrem jur halor ka jingjia kaba jia ha ka 5 tarik u Rymphang 2021, ha kaba uwei u heh officer jong ka tnat Central Agriculture University, uta u Dean uba kyrteng u Jitendra Chauhan, u la thmu ban bat bor, ban leh donbor ïa iwei i longkmie ba dei i staff ba trei ha kane ka office. Haba ïadei bad kane ka jingjia, hadien ba na ka liang jong ngi ka seng ngi la ïoh ïa ka jingujor na kine ki longkmie ba jia kane ka jingjia, ngi la ïoh jingtip ruh ba kane ka jingjia kam dei tang ka sien kaba nyngkong. Ka dei ruh ka jingjia kaba une u heh officer u la ju mlien ban leh ïa kine ki kam pojait priority, khamtam ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi. Haba phai pat ïa ka kam kaba kine ki nongtrei kiba trei hangne, khamtam ki fourth grade, kiba hap hapoh ka contractual labour, bunsien ïa ka kam jong ki ki shah ñion haduh katta katta ha kaba ka tulop ka jong ki kim ju ïoh ha ka por ba biang, bad ha kajuh ka por ka kam kaba ki trei kim hap shuh katkum ka rukom trei ka jong ki. Dei ha ka lor kane ka bynta kaba na ka liang jong une u officer u nang ïoh lad shuh shuh ban shim kabu ban pynbieit da kumne kumtai, ban ngeit ïa ka ktien kaba ong ma u, ïa lada u kloi ban leh ïa kata, u kular ban ai da kine, da kane katai ka jingkular ka jong u. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong ngi ka seng ngi pynrem ruh ïa u Ram Singh, uba dei u staff uba trei ha kane ka jaka trei, ba hadien kane ka jingjia na ka liang jong u u la long ksiang pynban, ha kaba u la nud ban wan tyrwa da ka pisa ïa kine ki longkmie ban pynbieit, ba lada kin ai da ka pisa kin sngap noh ïa kane haba ïadei bad kane ka case. Bad na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu ïa ka bor jong ka aiñ ba hadien ba la dep register ïa ka FIR, ba ki dei ban kem mardor bad pynshitom mardor ïa une u briew. Bad lada na ka liang jong ka aiñ kim shim bad kim leh ei ei, na ka liang jong ka seng ngin shim da kawei lynti, bad lada jia kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih ngim don ka jingkitkhlieh. Te ngi shiteng sngi ngi dei ban trei shapoh guest house shiteng sngi. Te hata ka sngi pat de ka por u dang bam hapoh ka dining table, u wan khot u Suknam Dang ma, u cook. U ong ne mano ba kyrteng Christina, nga ong nga dei ma nga. Te u ong khot u Dean Sir ïa phi. Te nga ong nga em, nga ngam don por ba ngan leit, nga nang trei ka kam jong. Te hadien nangta nga bad nga don lang bad iwei ma, i kynthei iwei Lydia na, ngi dang ïatrei dang ïasah. Te u khot shi khot u wan ki pyrta ïa nga la bun bun sien. Hynrei ïa tai ïong phi me i khie leit ngan ïeng nga nangne wat ju phi. Ma nga nga la dep sien, ma nga dep tip ka jinglong jong u ma, ka jingkren jong u ma man ka por. Te hadien nangta u khot ong, u khot ïa nga u ïeng beit sha jingkhang jong ka VC room. U ïeng shakhmat pajih, ka dei ka jngai na kata ka passage ma, kata ka VC room. Te u khot ïa nga hangto, u ong na phi hap ban pynkhuid kane ka kamra. Nga ong hooid, sa ngan sa pynkhuid hadien, mynta nga bat pynkhuid re. Te u ong ïa nga plie to ka kamra, nga ong nga ka lock ka khang ka la, u ong em, ka la plie kane jingkhang, u ong ngiat. Nga la ngiat, u ong ïa leit shapoh. Ong balei sa nga leit shapoh, ngam leit re. Hadien nangta pat de u kren pat de ki ktien ki khlem akor hangta kan. Nangta pat de nga sa mih, nga sa phet noh kan. pyrkhat mo ba u khot u dien te nga leit beit ha kamra ha kaba u khot hapoh guest house. Te nga leit ha guest house te u batai pha trei shi shi nga ba ka ta. Te nga mali sa jynjar kane phi khot beit ha kaba jynjar ha da ha da phi nalor duna sngi nalor wan mo. Nang sngi te hadien u ong pat ha nga hana. Pha jynjar ïa u da pha kohnguh beit ki ktien ba ong ma nga. Pha jynjar ïa u ngan ai beit ïa ka full day jong pha ka baroh shi bnai ngan ai ïa pha. Kumta te nga pat hadien jingtip ong ham luk nei hei sa ong kumta mo. Ngim long ki briew ki Khasi ngi kim ju long kumta mo. U kren ki ktien kiba sngewpynmong ki ïa nga long kumba nga leit die ong ïa ka met jong u ba kren kumta thong da ka pisa. Te nalor kata pat nga tieng ba nga leit trei ha kamra jong u ruh nga tieng te nga leit biang ha wei sngi pat u ong ki ïa u ong ni u ktah kti ki ïa nga hana pha la sngaid kumta kumta. Nga ba ha ka jingtieng nga shu trei u wat ba nga phet ha kamra jong u kein. Ngi ba ngin kwah kein ba uni u dien ngin trei ba uni u dien ngi kwah ba uni u dien briew ban mih noh ki nangne. Ngin trei ngi syiar ngi kynthei briew. Nga kot ha tynjah ka ïa ka por ngin boi pyrkhat un wan. Ta kein ta katai hi nga kwah. Mynmiet ne? Mynmiet em. Tang ba kynjah ha guest house tum dum briew. Khot kein.